ngasnosi mabun kibriu ki ngada kli ngai ki ngong fi long kustan ho okay ka tin ka jong blei ka ba fi kan mau pha ni ka ba fi mo fi ken koridor pha ki ong hi tama kam dei ka ba bedroom dei ka ba long kum tu ban it ye paramarjan ong na e kata tip para ni hab ban tip amen lama uno uloyar uno pelidar habo yang aga code of law uhaban ong section kata ka artikel kata ka clause ka kata na kata ka section ka ong kumta my lord tading ta laban job ka case sibu pelidar siong bai constitution ju India ka ong kumta tu my lord tu ong nai kata ong am ka don nga sapet adien ngiaban keren kat kumbangit tip bang ngiaban tip ro na igatho amen tading ta pelet jingmut awan pulih ke Ktien jong Blei la Lyndet amen